Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Tumai Old Beat House Shillong. Uba Ambrose Marwen, haka Henry Terik ubna yayong arajar arpway ulami syakmat, ban ay kublay ya UMLA jong ka Mairang constituency, uba medba lingdo, bat ya UMLA jong ka Mount Hat Ration constituency, uba H Broading Nongsi, kibala Treshitom kumno manyo Kyntiew kardan no ya ka Mairang Civil Subdivision, siya ka District Kabapura, kabalongru kaway ni kimat kabakipat ba kila ang not las lembha. Hakajingya keren bat kabatisi TV uba Ambrose Marwen ulaong bahaka live wetrik unay liber arajar arpuway u Conrad Sangma ubalong menteri rang ba jong kajela haba ulalit yu kejat hakasnong manay ula penbana ba ya ka Mairang Civil Subdivision on Kyntiew no ya ka Mairang siya ka District Kabapura bat kani kalalong sisya ka jinkmen ya kipaj ba ula ongru lingba ka Kyntiew District ya ka Mairang Civil Subdivision kan sawanra asibon ki jingmentoy ha kabayadai bat karoy kapar bat kumju ru ban Kyntiew ya ka yo ka kot bat kan yarap ru ban aikam aijam ya ki khon samla kibam shimla don kam don jam bat ban aikam ru wat ya ki nong belas ngi Shushu ulaong banakalyang jong u kumunong elam shnong ubo ya ka jingshanya kabas Kham ha UMLA ka Mairang constituency uba medba lingdo baun Pynstet no Kham Kloi ban plin ne ban bu mau Nongrim aswa ba ka jinglum khana summary kan kut no namar ba ka don kam yo district court bad hagajo ko por ka don kam ya ka district bapura ban yo I ya ka jingdon jong kinong shong shnong khanang ban pentre kam katkum ga kardan bala ai district ho nimla banlan Balingba ka jing Treshitom ka jong kiniki MLA jong ka Mairang bat Mount Hat Ration kilala sisya ban penulong ya ka ay ka ba upay ba ula amnul aslan Balingba Chief Minister Badon Burom jongi Conrad Sangma hakaba ula don benta haka jing bu mau Nongrim hangti hapo kasunang mana but hakaju kapor hakum kani kasni ka bakarpan ula declare lani penbana baya ka Mairang Civil Subdivision on Kyntiew no siaka district te kalong ka jingman ka bakraw nagbanta ka jongi ki paiba jong ka dong ba ka time Mairang hi barok away nama lingba ka jing Kyntiew district ya ka Mairang Civil Subdivision kanwan ra sibun ke jingmentoy hakwide bat karoy kapar bat kumju ru kan Kyntiew ya ka yo ka kot bat kan ya rap ru ban aikam ajam hakwide bat ki khun samla ki bom samla don kam don jam bat kan ya rap ru ban aikam nagbanta ki tu nomblas ni wat hadu ki driver kali tenaklem ke jonga kum unang ngelam sunang hakum kini kapor masngo bakla dei kapor inga ban mi ban ai ki jingkersan ya kaba kini ki MLA kilale na kabanta ka babha na kabanta jom pai ba bat jom ka dong bat ka thain jom ka Mairang hi baro ka we tinaklem ka jonga ngabu ki jingsenia skam ha MLA Badon Burom jongi uba met ba lendo baun Pynstet no Kham Kloi ban play lani ban bu mau Nongrim hakbide bat kani kakam bat hakaju kapor ban Pynstet haswa ba kasensos kan kut nama ni John Kam ya district court bat hakaju kapor ni John Kam ya ka full plate jong ka district bat nin yo ya ka manpower bangin pentrai kat kum ka status jong ka district